Sachisen ki parabat ki banget ki beej how try Jesus Christ ngapdiang sngau bahai pinado ki long kemi ki long kpa ki kun samla kan thei bat shenrang ki hap ki baren ki ba shach kor ki ba snap ik ktien ga jong try ringkat ye pi baro ki ba don haking ga sam jong pi snap ik ktien jong belai pi shach kor ka ktien ga jong try kene ka ktien ga jong belai kan kar khui pi bat ngapdiang sngau bahai pi wai poi baro shekane ka por ka ba kan shekri o try ringkat ka khubor ka jong belai bat nga ai kublai i pi baro na do ki parabat ki banget ki beet ki jongi how try Jesus Christ na do ki long kpa ki long kemi wai poi baro ha ka kerten ka badan bor ka jong try jing balong Jesus Christ nga ai kublai i pi ha ka ne ka por ka ba menta ka ne ka por ka bangin ya snap bat ngin shash kor i ka khubor ba ka long ka ktien ka jong try umun sim ko ublai bu ka donut janga kene ka ktien jong belai ka bangan sam hapdeng jong pi kata ka de na ka gospel jong Marcos khat lai lenong de khat ka balai phulai ktien jong belai ka ong kum ne ngam to sumar to sharai to duairo naba phim tiep lano kalong kata kasnge kini ki ktien ka jong belai ki bakran hapdeng jongi hadu sau benta ha kane ka por kabaning kong kabangin ya perkhat bangin puson bakane ka jingkran kane ka ktien jom blai ngi ka ba ong yang ai pi kalong kum ki banget ki jom blai kum ki khon ki ba et ki ba suspa ka jong try ka ba ong ngi kalong ba bangin sumar yalade ka ba ar kalong ka bangin sharai yalade ka balai kalong bangin ya im ha ka jingduai ngakwa ban ong yi pi ngakwa ban ye tu ipi ha kane ka por ba menta kidak bat kata kapor ka jingwan ka jong belai ka bala hajan shisha bat kalajan ya ka bangi ngiu i bat ya ka bangi lap na ka ktien ka jong belai kisenran ka jong try kisenran ka jong belai kiwan man kali ha jisu ya thu ingi kumunu kata ka dak jong ka jingwan ka jong me bat kapor kumnu kan long kata kapor jong kata ka jingrong no bat ka jingwan ka ba arsin ka jong me ki kwa ban tip e ka dak ki kwa ban tip e kata kapor u jisu u yothu e ki kumne ka long bau ong ba kata ka dak bat kapor jong ka jingwan jing ukan long kum kisngi jong noa kum kata kapor jong noa kan jia kan long utrai unong ki breu ki di ki bam sngoba kinang pensyong kurim nang e pensyong kurim u noa urung ka yingling kim suit nyao ye kata ka jinglet jong noa ban rung po yingling kim suit nyao kim patiao ka jinglap jong noa kim sngo bang kim sngo thiang kim thrang kim sliang ye ka ktien ka jong belai ki sngo bang bat ki sngo thiang hagi kam enjoy ki jing sngo ba jong ka perthai kata utrai wang uyathu kan jia kom kata ka por kan jia kom kata ka sngi kan jia kom kata ka por kan jia kom kata ka sngi ujisu ruang ba pinyo i kata ka nem sneu ka jing yak tham pinyo i kata ka nem sneu bat kata ka jing yak tham pinyo i kom kata ka por pinyo i ru kata ka jingale jait ben reu bat ka jait ben reu ka jing i ki babun ka man kriat ka pop hi ka roy ka man bun bat ki long yin ki long sam kin ya pra ukun ila persya ila ukpa ka kun ke la persya ila ka kami ki kun kim ko ngo shu ila ki kami ki kpa u jisu ongro pinyo sngyaw kata ka jing ki jumai ki ba shar khai bat ka ba ishar khai ro u jisu ya thu lupa ong ki ba ong hangi ru ki banget happy ki banget ki jom belai pinyo sngyaw kita ki thma bat ka jing benar jeng ki thma dengan ong ye pi haka jing pit ke jongi bat haka jing yoi ke jing long breu jongi kini ki ke jing ki sngi jong nawa ke bagi i ke long ba ke bala jia shisha ngamdan kam ban ong ki ke baro ifi pile i hikum ki bangai pila pule ke tien jong blai pila lap lut baro tang ke we ngong ye pi pek kene ka thma menta kene ka thma ka bajia
ke Israel. Bat kini ki bangi yo I kalong bangi tiap baki deki lenok ke bayi lek Persia ki Israel. Kan poi syai kan yo kan yalam kan poi syai kata katma ke bashar khaiba katma ke ba Israel khai yo kan poi syai ke bakot tengah ong pi wat snyo lingo kan wat snyo pelai kan Jisu ong kadai ban jiai kan Jisu bade ke wayu ong ini on the pin yo I bala jia kan ke jingnya thulupa ga jungu bat ulai yeng ke jingkhang balo ready ban wan no ban shim yala ki jong ban rong no yeki ban yalam no eki shalai tingi mentang nang ring mensim nang tan sim agane slak hande pertai hang ni ong khtin jom blai ni hang ni ke jing kren ga jom blai ni to sumar yala de habangi ila jiakum kisni jong nawa habangi ila ke jing ya pem ke balada pendap katakan nem sniu la pendap habangi I bagi jet penuh pada jet beriu ke layak le habangi I shisha kini kisni ke mentang ki khon kim kongo syu ya kami lana ya ukupa kilong ying ki pat ki pra kini kisni ke bagi I kum jo katma shisha ke benar bat kadang yai benar ya ke bagi I jumai ro badang yai troi kini wat sniu lingo ketin jom blai dap ya thu lupa ketin jom blai dap kran lupa kini ta habangi yo I la jia kini ke baro Jisu ang ba pek kanuksana ding lembur katenat jong on da pinye I kala mi selalu pitip bakata ka por yur kalajan kebemun bu Jisu ang ini on da pinyo I bala jia kini ke jingya thu lupa ka ketin jom blai ke jingya thu lupa ke jing ong lupa jom blai yang ke bangai ke jing wan ba arsin ke jing rong no jong uhi ke bala hajan ta hangi kum ke bangai ha pi ke bangai pi pule ke ketin jom blai pi lam ke ketin ke jom blai pi tip ke ketin jom blai menta ke don kami menta ke don kami pi ke ketin jom blai ke ong ini bangin sumar yala de sumar yala de ka jing sumar yala de mut kiar na ka pop kiar na ka bam hok kendia na ka basniu padiap na ka pop sumar yala de yai im hakamon jom blai sumar yala de yai im haki an ke jom blai sumar yala de yai im ka jingem ko pensngo bahai blai sumar yala de yai im kata ka jingem ka ba kongo yo blai ka ba le ka mon jom blai ka ba shakri yo troi ka pensngo bahai kamat jom blai ka mon ka jom blai sumar yala de ong ga kene ka ktien jom blai yang alem ya pi kebaar kebang tu syarai yala ka jong ka jingem syarai yala di syarai ini ki khon ba blai ai fi syarai ya ka long ying ka long sam jong pi penbet yala ka jong ka jingem ban ya syam baru Jisu penbet yala ka jong ka jingem ban long bla ready ban apno ye kata ka turoi pinyo snyao bakata ka jiwan ka ba arsin ka jingrong no kanjia on rang no ye fi ka bamut nga kwa ban ong pen kra yala de pen bet ka long yin ka long sam ka jong pi hikai ki khon ke jong pi kin pen kra yala de ko ki long kpa yala making ka sam jong pi hikai ki khon ikti jong pi hikai ka lok ka jong piru ban long ready ban ya syam baru try ready ye kata ka jingrong no ready ye kata ka try wan ka bor bat ka buram ka krau ka jong akwa ban ong ye fi pinget pilanget de ke posnam nilanget de ke posnam yo ngin syae no shiklip mat kata ka jinglong ka jinget ka jinglong Kristan jingit ki posnam kamdan jingmot bat kamdan jingman toy ladingi syae no ladingi syakan tait no ha ka sngi ka bakhat to hangni nga kwa ban ong yipi lada pi kwa ban ong lada pi ong ingar oh snap yo ba jimi kum kata
Ngap ko miyo ne. Kam lile. Pin ong kum num nur kam lile. Kamram jingi ban ong ye pi. Kamram jingi ban kentu ye pi. Kamram jingi ban kersiu tia ye pi. To pen krak. Pen beg yala ka jong ka jingam. Syarai yala di. Syarai ke ingkasam jong pi. Syarai ki konik ti jong pi. Ka jingwan ba arsin jong trai. Ka jingrong no hi kalong. Kebala hajat. Pen krak yala di. Kebalai kebong ba. Habangi sumari yala di. Ngin ya ima ka jingduai. Ngin syarai yala di. Ngin ya ima ka jingduai. Kini ki sngi ke bangi em. Kum ki long pa ki long kemi ki kon samla ki banget ke jom belai. Ki kon besuspa ke jom belai. Ngim de shu ban thai. Ngim de shu ban man thai ha ka jingduai. Syarai ban duai. Ya ima ka jingduai. Ka jingduai kedai ka jingya kran bat belai. Ka jingduai kedai ka jingya syam bat tiang bat belai. Ka jingduai kedai ka jingya syong rengkat bat belai. Ka jingduai kita kalong ke badon hake kejat ke jong jis. Ka jingduai ke basno hakata ka met ukres. Haleluya. Ka jingduai kedai ka bakordor haduk kata-kata. Ke jingduai kedai ke dawai ba. Haleluya. Kedai ke dawai ba. Nya kentu ye pi barok ki para banget be. Ngim de shu ban thai. Ngim de shu ban man thai. Ngim de shu ban telot ha ke jingduai. Ngin klan, ngin pen klan ye la de. Ha ke jingduai. Ngin yai im ha ke jingduai. Tu pi nya im ha ke jingduai. Ke ing kasam jong pi. Bat ki koni kti ke jong pi. Bat kalok jong pi ko kilong kpa. Ko kilong kemi bat ulok jong pi bat ki koni kti ke jong pi. To yai im ha ke jing duai. To yai ne minot ha ke jing duai. Haleluya. Naba pimtip de. Ye kata ka sngi bat kata ka por kan long lano om dan batiam. Tang kpa bah beneng untip ye kata. Pimtip lano kan wan kata ka sngi. Pimtip lano kan jia kata ka por. Ujisum syam yatu. Ujisum syam ong. Kan jia kata ka tarik. Kan jia kata ka por. Wong naba pimtip ika sngi lam nai ka por. Wong don kam tang ka wei ka long bangi. Ban ready ban pen krak. Nga ong ipi so chisien. Pi don ka syarak. Henry pej ka syarak jong pi. Lada pi ba ka syarak jong pi kamdan penyang. Pendap penyang no. Ready lupa. Pengkrek lupa. Pendap penyang no eka syarak jong pi. Long le ready lupa. Lalu truai wan hanu no kopor. Kum ki teso ti ki ba start. Truai wan hanu no koporo. Kilit ba ya syam bat utruai. Ki rong lam bat u syakata. Kanang ba. Hakata kanang ba. Badap da ka buram jong belai ke bau syong. Hang ta da ka buram ka jong. Ka jing kawai syong kurim ka jong. Haleluya. Kan dap da ka buram. Pini yok bentalem. Ki badon ko penyang halaka syarak. Ki badon ko penyang bakan jamasem. Pini yok bentalem haka buram ka jong belai. Kene ka kubor trai bu ka donut jangan sam. Hapedeng jong pi. Sumari lade. Syarai lade. Ya ia maka jingduai. Naba pintip lano kalong kata kesni kata kapor. Dete kedau ngidon kamban syarai. Ngidon kamban duai. Haleluya. Uble de kerkui fi. Un kerkui jong ne kapor bakenta. Namata kaborom jeng. Amen.